Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kumma Jule manla kasnam ban pendon burom ya kasi klad upayem tirat sing hamman la kakat nyutrik jong penai naitung ka hima nong klau menta kasngi kakat wei tarik naitung ajar penriu kala penpena bahau niu snam ka jingrakhi kan long ka bakarpang kum ka jingpen kut no ya ka jingdap sans pa snam ka hima nong klau na kalyang ka hima ka pentip pai ba baha kani ka jingpen kut ya ka jingrakhi kindon ki jingpen kre ki baka hima kalabu ik program paper bat ban pen benaru bahabaro kishnong kitau hakabai dei bat katai gasni ondon ka program bu suntio hakapor post teng menstem how mot durshir yang jong tirot sing siem hamot tirot mission hakajiran lang ki kongsan bat on sedang pat ya ka program hakapor khatoi bijim stem kahima ka pentip ru bahkan don ka cultural program lane ka jingya kop ruai bat ka jingya kop shat tenrai nak benta ki khna school ki seng samla ni kinu ki samla nak ni ka dong ka than ki bodon sap ha ka ni ka benta ka hima no kala kum bajula man tasnam ka jupendan buram kan mau buram ya kasi yap du pa im tirak sing sim sebelum makrau jongi man khat nyau ter Julai man la kasnam marhani ko por ka jera ke kan long tham karpang makata ka long bangin rakhelang ya ka jimpun kot ya ka jirap sans pa snam jong ka himano khala postang snam khat sans pa apusa hado adara apusa wa long sans pa snam pura te kom ka hima mima ban kham ba buram ya ka long siaman sanga jongi man ru sans pa snam ma swa ke lanang ke latip man a ya ka jin sisar hima kom bakal long hadu mentah ina buat lang betang sa ya kaju mat kani ka kom sosial se ka de ko bahatan ha ka penhuan ye ki khori haja penhuan ye ki nong song siang mat ka bai ya betang bantrai kam kum du ban ra ya ka roi ka pa la ki khori haja be ma mat ba ngenang la kan bala pentiu sekrang ya lagi kor ki haja bakia rengkat kadang lang bat wei bat ki jaka jong ka jalla ka jongi tas nem ka dorosim ka rai ka ban pen kut no ka cross ni ka jubilee ka mangi khat ka queen centennial jubilee ka umut ka jingdap sans pas nem ka hima nongkra ya ka bayade bagade ka jingpen kut niladon ki jingpen kre pindale chabar pen i ki dakisin kumnu mi penkre hak abe de ban penkut ya ke ke sngi tina kaleng joga hima ngadon ke program ke ba pher ke ba pen sa yo jingtep ni laong ye ke ni ke snong ba kin pen bana ye ke ya ke ni ka program jeni ba de ba ke penkut ya ke te ka jira ke sans pas ne ke hima jogi idon hangi kum ka kini ke snong ke ba marjan hangi khamtam pendem yom ya ka bahkan sapen benar limba kita hunjuki bat kidon ke bentar ke bakat pen benar nata mission mairan mission angneru ka ba kani ke hima jongi ka don ya ka headquarter rangi kanang pen benar yi pun ke program ya bedai te kesngi nalot ka function ka bangin sedang ka chipo chiteng stem tingkat bagi kini ki chief guest jongi nang bagi invitees ke jongi khôn ki hajar ngin bu sintiu shwan te humot adin berada bu sintiu ngin jawan hedin po office nang tai ngin saprosi lan ngin sayat nang tai ha ka platform bat ki pai ba ki khôn ki hajar ki kana school ba ki we ki invitees kin sham hangni po kadara bahan tu ngin sedang ya ni ka program ke jungi ka ba ngin sedang lo khatwe biji ngin pen kut no khara sistem ni chi biji thik nama dasna ye program hak takar kom makan long kapal lengkap nang banyo ban beteng benta ka ba ar ni don ya cultural program ke jinge kop ruai
jing kap shat tenrai trong kan di hima ke jungi nam ta kena school nam ta ki club ki prepare bat ki no ki seng samla ke jungi badon ki jom senang jungi la hang no ki don ki nya perform tu sgi ki nya don kita ke jinga ko ya ke jinga shat tenrai nam ta jing right tenrai ma pite bahane po ke hima no don pun bai samla jungi ke badon ke sap ni ke benda ti kum kalat ka hima ka ai ya kan di ka program ke berkerpang ni kun samla pakin nang keo ini ke benta akaliang jong ka mau ka culture le ne ka ta ka larti jungi tingin ai da ki ka sang arbaje de ki kun samla ki no kun samla ki badon ya ka jingtu hoi ka don ki bala ai kerteng ki dan don bon bedek bompat ai kerteng ki summit ini kerteng sha ka office lane sha ni mo ni don ni sodan sekretari jong kasinong penamyam adon mga kumu menteri ken pha ye kerteng jongki kena menginang la bancana ye ka program nam ta jongki digani ka cultural program da alajak kini jingruai bi jingsa jongki kan don benda sakwi benta bagata kalom ki jingruai nakaliang jongki artis ke jongki ki bangim dan kam ke competition ki ban chue chementa pan prinsip ye ni kesni ringkat badek bakam kosan ke bangi kwa pen pintip ipi galam bagan don ka som ka ni ga grup jon bakit champion somersault ban kan don to ski ringkat bagi ki ban ki ba nang ni na ke lokal ke mani shimta to ski de la khap sum khaya par ro mani shimta kon sama anta ke kon ki hajar jo ngi ma nong klau mani ben kut ha de ski ringkat bagaban ka somersault na bentakan ni ka jini kop sha tenrai ban jirai tenrai ni apen bet rui ka price kena undi ka group dance dan ni ka group sha maka group jirai ka first prize kan dei khar hajar ka second kan dei 9,000 ka third kan dei 2,000 thì cũng chú cái này cái lòng nào người ta cái jirai dan ni sha cái chu di naptek solo bedeng ya penbek first prize kan lom 9,000 anta 1,000 baht 8,000 kini klong ji penbek jungi na benda kanika competition hari jirwai panjingsa tenrai jungi banong kla Shushu ka celebration committee ka hima ka la pentep bala penkre ru hadu kumba arphau tuli ki stall na ka benta ki khon ka hima ki kwa bani shimanta bandi ye ki jingdi ba per ha ka te gasngi ka ba kim don kam man si wi ru bat ki ba kwa bani shimanta kin ai kerteng ha ki menteri ni ki khot ka celebration committee nagaleng ke hima kumbala batai nagaleng menteri pengkat peim ajing penkre kala yai shoprang nagam ta gadi gasngi ban pelong ni gadi gasngi ka ba phu ba phing bat gasngi ka ban pensa jing kan mau ha history ju hima nong klau na ta jing dap san spa snam de nagaleng joka celebration committee yela penkre na dong shodong ha gadi gasngi bat ki don ru ki store ya ka ba nyela penkre ba apotli ha ka ba ki khun ki haja ju hima ki ba kwa ya ka ba ne shimanta tanwan bandi yagi jingdi ke ba pher la kalong ka sha la kalong coffee la kalong jingbam Chinese Indian dan yagi jingbam khasi dan yagi tiar gitar ke ba ki gila banwan bandi ha ka diga sngi gila pun kre gi stall ya ka ba kim don kam ban siu e ru te ki nu ki ba kwa ya ka ban ya shimbata gi diga stall gila ban ai gi kerteng ha gi menteri la ni hangi ki ba digi khot jo gi celebration committee kenang begini orang penmang yaki nak bagi stall kebagi ki don kam ni kerman pada ke jisim talang da barok kun ki hajar ki manong klau kan ni gasni kan long gasni ka ba shit ka ba singai mat kam tam ka ba job ru nak bata ke jing tubu bo ha ga juni kum ga hima Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita.
Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.